Parlok be menta suggestion nga pediang subahai pihak kene ka channel banik blog ha kene ka por nga kuak ban reply nga kuak ban message biang ene iba ya kene ka jingkeli ka jong i ba i ong bro ka meklia ka jongi ka sa rambun em nadu bailam ka parti NPP hapo kene ka jela meklia ka jongi hoi bro ngan jubab ya kene ka jingkeli ka jong pi na nga ongai pi perlok lada pi nang de ki bathama ki ba page ha kene ka channel ka jonga sngew bah ban subscribe ya kene ka channel jonga bal ai kerteng ba ni blog tang kata tong ni na shakman ka jela meklia ka jongi ka don ka jingbun ram ka bajur ha ka jinglam jong ka parti NPP National People Party ka bayalam ya ka sarkar MDA katkum ka kai phot batmai ka ram jong ka jela ka nangkiu ka bala ban penlong ya ka jela ban ngat ha ka jingriam ram lada omla ban syar ya ki pisa tengka babha ka ram ka shim da ki pheu klur da ki hajar klur ka shim ka pisa ka shim ram ka syujar ngai kilai syu bamsap Bali ki pai baru ki ong baka parti NPP kalong ka parti ka bamsap de hagane karkom baki bamsap karam baki shim ki mut bantmu hakawai ka banta Henry ki penyaj pat hakawai ka banta ka kata ka banta baki penyaj ka de ka banta ka baki bamsap haba ka te ka pisa kalalut hakata ka jing bamsap ka jongki ki thitiar personal yala de enda lalut ka te ka pisa ka baki shimram karam kadang bun susu kadang riton susu hang nete kami klia ke jongi kalajot latik kena ka controller bat ka auditor general of India CAG bat ka 90 ayot kila maham ba ka rukom shimram ka sarkar meklia kala banyalam sya ka deep trap mo kata karyam ram kabamut baka sarkar ka haban shimram thamai tang ban siu ya kiram kibarim pepi kani sarkar meklia ka jongi em ka lek big bha pepi menta em ka te garam bakala shim kala lut kila de bam te menta ki shim ya garam thamai ki su ya ka te garam barim mo ki siu ya ka te garam barim de hakane kar kom bakani sarkar meklia ka jongi em ki ele start ki ele nang bha em ha bakut em saram bha jrut da kila klur dagi pomelian klur snon hikim saram katkum ka jingkeno ka parti kongres karam ka bahap halor we pa we unong shong snong kala kiu syak ka nyau peun riu hajar ngam lada ka sarkar meklia ka jongi lada kamla ban siu ya kane karam bakala shim kamut haman laki briu ki basyong snong hapo ka jelam meklia ka jongi ki hab ban siu ya kane ka nyau peun riu hajar ka we ka snong katkum ka jingkeno jong ka parti kongres watla ka sarkar ko ong baka de ban penkiu ya ka roy ka par penban ki kai phot pisa ki kdeu baka jela ka don hapdeng ka jing ka bajur hak pisa ka tengka watla ka sarkar ko ong baka de ban penkiu ya ka roy ka par penban ka kai phot pisa ki kdeu baka jela ka don hapdeng ka jing ka bajur hak ka pisa ka tengka snapi ka sarkar meklia ka shimram daki spak klur daki hajar klur ka shimram ka mut ban penyo ya ta roy ka par hapo ka jela meklia ka jongi Henry ka te ka yo ka par ka jongki kami pisa ha ka te ka jing thmu jongki kami pisa ha te bali par ka jela meklia ka jongi ka pukadon hapdeng ka jing ka bajur ban yo pisa bali ka jela meklia ka jongi ka don hapdeng ka jing ban yo pisa hang ne te lakut ka sarkar ka ong ban penyo ya kata ka roy ka par hapo ka jela meklia ka jongi wala ka sarkar ka ong baka de ban penkiu ya ka roy ka par penban ki kai phot pisa ki kdeu baka jela ka don hapdeng ka jing ka bajur ha ka pisa ka tengka ngapi ki shimram te ka yo ka par ka jongki kum kita ki toris kita ki jaka jngok kai ki baper ki mut ban perlong business ban penmi pisa tengka ban yo ya ta roy ka par po jela meklia ka jongi Henry Kim yo kate ki pisa bagi shimram ka lalut kate ga roy ka par po jela meklia ka jongi ro Kim yo don jing mi pisa habakut ki ong ka jela meklia ka jongi ka don hapdeng ka jing ka bajur ha ka pisa ka tengka yo kat no peu klur saram ka jela meklia ka jongi kat adu mentau snem hajar penriu ngam kat adu mentau snem hajar penriu
Karam baru baka jela meklia jongi ka kit ka long kumbal live hajar khandai spa sau pesan point live arklur tengka karam kani kalung ke bematam bat kamaru hapo ka jela meklia ka jongi bat don jing maru haman la ka snong hapo ka jela meklia ka jongi lada ka surkar kamla ban siu ya kani karam baka shim namar ba karam kala ban kenjo syaka sau % jong ka GSTDP bat we pa we unong shong snong ula ban kidram kumban new punriu haja lada ka surkar kamla ban siu ya kane karam kepala shim kadon jingma bahaya ngi kinong shong snong baru kinong shong snong ki habban siu kumban new punriu hajar syaka surkar meklia ka jongi ka surkar meklia ka jongi kan siu ha kita jaka baka shimram